Chim jiruai sedang masuk kuit nomor kendai puah. Nomor kendai puah. Hey du simba graobi, hallelujah. Dojat kwen bagang resa. Haka katenguk pa badokon badaman sem bakut. Amen. Kajinge jong turai jinge Jesu Christ bad kajinge jong blay. Lambat kajing slog jong men sem bakut. Kindan ringkat bad pi baro. Kohan men ko para how turai Jesu Christ. Dongin aingu ya blay traken rat nagbanta kijinge kijing kerku kaba ulat hesei ha gajing im gajingi ha benai baladap mentagasngi ngisdang yo benai bermai berkum juru mentagasngi ngisdang yau benai ubakerpang ha gajing im gajingi kum gi Catholic ubenai jong rosary ubenai bangi duai yau rosary man kamit klem sange bat klem pep ha kene gajing duai jungi yau rosary mata benai try ba kita kijing kerku kijing kijing sai jong kamay beneng kijing kamaria thesati kenwan hiar hangi iway poy kerhai hoj man lo benai man kasngi ngiduai ya rosary bakoj hanrei haw ne benai ubenai jemang ubenai bekerpang ubalap pen kentang kerpang ya kamay beneng jungi ngiduai da kijing shirham ngiduai da kijing ya rosary bakoj balang ba gajing doai gajing sisa ngila banyo kita gajing kerku nau kun chungka ujisu badu belai kupa bala ayingi gajing Kristen bat gajing embreu kumta ko hamen ko para bangila ban pedap hok ya lagi kamram hagan ekasngi bat kumjuru haune benai baro si benai tongin pai su ngin IT yala dehu balang ba gajing IT gajingi balang ba gajing syania gajing hau unang kerku yangi unang petil lenti bat nang Kristen nang aibor yangi pada gaju kapor mentaka step habang iwan banterwa ya kene kamas kebekut tongin pai su ngin penmab na baro kilat kitam gidona gijongi da gajing kloy gajingi ban kela kebamot ban ino ikipop gajingi tongin pai su da keba ngia duai lang ngapla how belay badan bor baro badapi kohan men ko para bangalale pop sibune da gijing perkat da kiktin da kikam da gijing lek da gijing le palat junga da gijing le palat bakraw junga namar kata ngakerpa di kamaria bakoj kabaisa ketesoti ya kyangel berkirukoj badapi kohan men ko para banduai nang banta junga how tribe lay jungi ublay badan borbaro ne snayengi badlama bigi pop jungi unyalam yingi sha kachingem bom jukod amen Try and rako blay snayengi try and rako blay snayengi Try and
dongin ya duai hakane kasngi ngirake ya kasngi buram jong uju sabokoj unong trei den mata kedau hakane kasngi ngiduai na ngiduai kerpang ya baro kinong trei ha setelah keperthei kam tame uju sabokoj udai unong da jong kilong kpa gijungi ngiduai na benta kilong kpa ba kilong kpa jong kabalang gijungi kinang lang babut ya kanuk sababha kabau ju sabakut ulapan yeki koblei ko nong tau jong ki e baro me balabu na kabanta uban reu ya ka ain jong ka katre kakta tos ngausan e ban ai lem baru ju sabakut kum kanuksa bat unong da nginla ban pandap hok ya kikam kiba mebu bad bangin le daw turai jingi Jesu Christ ukun jume ubi ima basan sha ringkat bad me ha ga jingi long gawe jongman sembo koj ublay junam la junam amen Kajing play naga kitab Genesis. Nang tau blay ulaong. Tungin ya tau ya ubreu hakadur jungi ubaya siriem yangi. Ai kan long kan rat halor ki dokha kaduriao halor ki sim kasuin halor ki jinri halor ki kendau baro bat halor ki kenja papar baro halor ki kendau. Kumdau blay ula tau ya ubreu hakadur jong uhi hakadur ublay keng ula tau ya u ula tau ya ki shinrang bat kentei ublay ula kerku ya ki bat ula ong artat haki to nang kha to nang roy to pendap ya ka khendau bat to pendam ya ka to long kanrat halor ki dokha kaduriao halor ki sim ka suin bat halor ki kenja ba im bakhi halor ka khendau ublay ula ong pat hakmi nga ai happy yau kenja ding baro uba penmi simbai kat badon hasla khendau baro kowe bari u kenja ding baro uba don simbai hau so jong u pensap penlong jin bam yaki hakim rat baro hak khendau haki sim baro kiba hasuin hak kenja papar baro halor ka khendau par hakiba don jing im baro lin ngala ay ya u kenja ding jin chirngam baro banlong jinbam te kalalong kumta te ublay ulayo iye ki baro bala thau badashisha baro kalalong ka babha shibun e lapoy ka premit Pat labut sa ka step kasngi ka bahan riu. Kumta la pendap na dong syadong yaki beneng bat ka kendau bat iki jajan tau baro. Teha kasngi ka bahan nyau ublay ula pendap yala ka kam ba ula le pat ula syong taj ha kasngi ka bahan nyau na ka kam baro ba ula le. Kumta ublay ula kerku ya kasngi kabah nyau pada ula penkentang ku yaka namar ba hakata kasngi ublay ula syong sngi no na kakam jentau jong u baro aktin jong try Sam kandai po nomor nyospa nyopunri nyospa nyopunri Gari me
jongi ulang ublai bapenim Ula jengi naga jingya Haleluya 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 Utrai dan ringkat bat pi Kajing pule naga gospel kat kum o Matthews Kabrom hame kotrai Lalai pai shashnong lajong Ulahikai ha sinagog jongki Bad kilayos ngeo ya u kilas ngeo lengo Na ulayo kat kane gajing stad Bad kabor banle pela kila kili Hato umdei ukun jong mystery ding Hato umdei ukun kamaria Shipara bad u Jacob u Joseph u Simon bad u Judas Hato kipara kente jeng u kimsong hangne Na u yo ya kane baro Te kumta kila kenta yu u Jisu laong haki Unong etulupa u yo buram keleng saudong Laitang hasnong lajong Bad hapdeng kikur kijaj Syam lale bon ki kampla hangta Namar kajing bom nge jongki Ka gospel o try Kajing ero yami grace. Kohan men ko para ha try Jesus Christ ngitip bamanta kasngi kabalang ka rakhe buram ya kasngi buram jong u jesabakoj unong trei ngitip ba u jesabakoj udai ukpating kun jong u Jisu ulok bait hemansim jong kamaria tesati kakmi jongi ya kane kasngi buram lasdang balabu da upapayus ubakat ar ha kasnem kat kandai santusan how tau snem ki komunis ki lasdang ya kawai ka celebration ka bigyong mo ka jingrakhe padan buram ya kinong tre bak barakhoj ya kane kasngi Tek agane kasngi ha kabadai ka switare gume ki khot kade kataka workers day ne mede onka mede ki khot ya kataka kasngi Henry ban respond ya kane kasngi buram balabu da kine ki nong tre ki communist ka bingyang ukpa bakhoj jungi upapayus bakhanar u la seng le nasdang no ya kane kasngi buram jong u jesep pokoj kum unong trei kum kadak banle buram ya kinong trei ha setelah kepertei bat kum curuk pa pokoj jungi upayas bakhanar ukwa banle buram ya kinong trei ha po kabalang gajungi bat kum curuk kibom dei ha po kabalang katolik Den matagadaw ulasdang baru laseng ulasdang ya kane kasngi buram jong ujus sabukoj kumonong trei. Kohan men ko para ha kane kasngi haba ngi rakhe ya kasngi buram jong ujosab kumonong trei ngakwa ban pelu jingmut kato katne ki jinglong babaha jong ujosab bukoj bamangi kum ki kon kristan bamangi kum kinong trei kamtame ya kilong kpa bakin but bakin im kanuksa kabaw lapan i habang iposan sapang ga jinglong jong Joseph kabanengkong ngilaban yo sneo bat ngilaban tip sapang ka jingim jungu kadai kane u Joseph ulang ubakloi ban yo sneo ya kasur jong ublei ladang ipej ladang iposan sapang ga jingim ga jungu Nadu basdang kajing em jungu hadu kasngi bakut jong kajing em jungu u Joseph u kloi ban ngap ya kasur kajong ublei
kum kanuksa haba ulayos ngau ba kamaria kelapun kun om dei na u Joseph ola kwa ban penlai no ya kamaria jar Henry haba blei wan lengbau angel wan kren u Joseph u yos ngau ya kana kasur jong blei u yos ngau ya kasur gabau blei ukren but siampan light ya kamaria Henry ushim ya kamaria kum kalok kejong nang tapat ham kamit balakha yu jisu hadin balakha yu jisu sachisin uyos ngau ba kasur jong blei kawan pasiau hau ba medei ban ya lamno ya kulung jisu nang ne shakawe pat kejeka nama rusim kwa ban penjatno ban penjilorno ya kulung jisu usngap ya kajing ya kasur ke bau blei ukren ule ya katang badan dal jisu la hela san rukamju wangel wan biang hau utrai ukren hau uyos ngeu padu ngap ya kana kasur ke jong blei sachisin wan pai biang hakasnong la jong kohan men ko para kane kapan pausai ba u Joseph u Chloe ban ulong ubru ba yos ngeu ya kasur keba ublei ukren lada mangama pingi ko asisha ban yos ngeu ya kasur keba ublei ukren ngi haban duai lengba ga jing duai jung u Joseph ulaban yos ngeu ya kasur keba ublei ukren mangama pi hadu kanong ilong kita gibreu kiba duai hadu kanong ilong kita gibreu kiba penjeliu ya lade haki jing duai jungi hadu kanong ilong kita ki brew ki ba scam bat ki biai ne ha ke jing duai ka junga ka jong pi lada shisha ngilong kita ki brew ki ba duai ki brew ki biai ne ha ke jing duai ka jungi ki ba pen song nong rim yala ka jing em ka junga ka jong pi ha ke jing duai klempep ngin la ban yos ngeu ya ka sur ka ba ublei ukren bat ka ba ublei upasiau yang ai pi habang yos ngeu ya kana ka sur ka jong blei klempep ngin laban ong kumba ong Joseph hoi kabar pat ngakwa ban pusan rangkat bat pi hakana ka step kadai andau la yos ngeu ya kasur ka jong blei u Joseph u kongu bat u le ya ka e ka ba u blei ula pa u den mata kadang wala mene ba u Joseph anda u blei ula ya pensai u lengba kasur jong angel ba ya kamaria kalapun dau kabor jong man simbakoj medei banri ya ka medei banri ya khulung ban medei ban pen he pan san yu u la ngap badula kongu ya ke ke ba ublei ublei la kren u sachisin ya ban keli la de ko men ko para ha to mangama pi ngilong shan em ki ba kloi ban kongu ya ke ba ublei upasiau teng mangama pingi yos ngeu ya kasur ke bau blei upasiau ke bau blei ukran hangapi lengba kiwei pat kibreu lengba kaktin ke cungu lengba kikam ki jam ki bangi trei berkum juru ki jing sitom lane kita ki situation ki bangi kendu ha ke jing em ke jung ha ke jung pi hato shisha ngi kloi na em ban ong hooj kadai kamon ke jume hoj ngakloi ban le kat ke ba me ong kat ke ba me kren me pasiau yang na lada ngim pala ban le menta kas ngi u Joseph u khot wearing ai pi ko han men ko para ban ko ngu ya ke e ke ba u blei u la pasiau hangi namar ke e ke ba u blei pasiau yang ai pi kam dei tang naga burom ke jungu kam dei tang naga benta ka jing yaro yu Henry ka dei na ka benta kajing baha kajing miat bat kaburam kajunga kajung pi den mata kedau ngi haban kongu ya ka e ke ba ubleu la kren la pasiau hangi haman kasngi jong kajing embreu nang dapat ngi yo i ba u Joseph ulong u baslur ban im yala kajing im bat ban le ya ka e ke ba ublei ula pa u
ba ya ke e ba ul ong hooj ngitiba ha kato kapor jong u Joseph kapor jong u Jisu ba jong ka Maria lada lap bau breu ne ka breu ki ba lapop ne syakem yaki syabad yaki kin sya penrem Henry u Joseph udon kata ka jing slor shem kan randin yalade banshim ya kamaria kum kalok ke jong u walada kamaria ha ka jing im ka jong ka yo le se kat kum kata ka jinglong jong ka imlang ka salang ha ka to kapor kala sya penrem namar ba kalapun yau kun jukau Jisu klem kepa Henry lengba ka jing slur jong Joseph lengba kata ka jing kongu jong Joseph ya ke e bau blay lo krani u ula kersyan ya ka Maria ka jing slur jong Joseph kala penlaj im lane la penlaj ya ka Maria ya baro kita ki jing e ke jing sitom lane ke jing sya penrem ha ke jing em ke jong ka ko hanmen ko para sachisin ngabu Ahmad jungpi ya kane kamat pusan na kane ke jing slur jong Joseph ka jing slur jonga jungpi ban le ya kamon ka jong blay ka jing slur jonga jungpi ban simti ya kata ka kamram ka bau blay wala aya ngai pi lade hakano kano ka kamram ngide ban penlaj im ya kiwe ngide ban yada ya kiwe kumba u Joseph kajing slur kajing u kalayada ya kajing im soti ya kajing im bakhoj kajing im barublay jong ka Maria tekum ju mga mapiru ngidei bandon kata kajing slur banyada ya kiwe pat bonsin mga mapi hajaka banyada ya kiwe ngi penrem penban yaki mga yolese kumnong yalam hapo kabalang mga yolese kumukpa kumkakmi kumnong yalam hapo ka imlang kasalang hajaka bangalong tau baslur banyada ya kiwe ban kersan ya kiwe ban petilanti ya kiwe penban ngilong kita ki bro ki bapan ram ya ki Henry Joseph hakane ka sngi u khod wearing IP konmen ko para sa chisin bangin long kita ki baslur ban kloy banyada ya kiwe ban kloy ban petilanti ya kiwe ban kloy ban kersan ya kiwe pat ki bro hapo ka melang ka salang ka jungi hapo ka balang ka jungi bat hapo ka yang ka sem ka jungi klampep nang dapat ngiyoi ba u Joseph ulong ubriu boyaine ha ki ba ublay ulapha ban long utaw boyaine ngi ha ban bud ya kanuksa jong u Joseph nadu basdang ya ka jinglong pa jungu yaw Jisu hoi ngimla banyo i ha ga jin tho lane ha ka history ru ka jing im jong Joseph haswa ba uni kendu ya ka Maria Henry nado ka sngi bangi lap bangi yosngel ba u Jisu ulai kendu bad ka Maria ngiyo i kata ka jing ai ne jung u ngiyo i kata ka jing ai ne jung u banong haaj ka Maria ka dai ka lok ka junga haaj u Jisu dai kun junga ulong uta boyai ne uyai ne ya ke e ka ba u blay ula pan kamti yu dai nama to gadau mangiru ngide ban bud ya kana nuksa ka ba u Joseph ula pan i ban long uta u boyai ne hakano kano ka jing im ka bangi im hakano kano ka kam ka bangi trei ngide ban long kita ki be ne klampep kumu Joseph ngin salat ba mangiru ngidon haki jing e ngin sai kendu ke jing e ke jing pensho ki baharukam ke bamanga mapi ngimla bas nutu teng teng ke banga mapi teng teng ngisngeu bang ngimla banyale percaya gitu Henry hakane kesngi u Joseph bukhot uwer yang ayapi kohan men ko para bangilong kita kibreu kibiyane nang tapat ngaku abanong yapi sakaway ba u Joseph ulong ubreu batre sitom na kabanta kaying kasem gajungu ulong ubreu batre sitom na kabanta kajing bha jong ka Maria kalok kajungu na kabanta kajing he jing san jong kunjungu u Joseph
kajing treshi tom kajungu kapan long ya ukhon jungu jisu ban tre rengkar badu kpa nyo iba ujisu katba udang rid haswa bon sedang ya kata mission kajungu ya kata ministry kajungu kakamyalap kajungu udan rengkar badu kpa laipos nam ukrshan ya kpa namaru yo I ya kajing treshi tom jong kpa jungu den mata kadau ko hanmen ko para hakanai kasngi uju sabu khot waring ay piru bangilong kita kibat reshitam nagbanta kaying kasem om day tang nagbanta kaying kasem hanrei nagbanta kabalang kajungiru kamtam hakanai kasngi kaba nyirakhe ya kasngi buram jongkilong kpagi jungi ngasnyo ban khot ban wer ban kentu ban kanpam ya pi baro kilong kpa ba pi day ban sim ya kane yakine kijinglong jong joseph kajing treshitam na kabanta kajing baha kajing miat kaying kasem kajung pi na kabanta kajing kiwirat jong kajing im babha jong ki khun ki kti ki jong pi hato pi kloin em banlong kum joseph banlong tau breu ban IT lade ban sacrifice na kabanta kaying kasem kajung pi hakane kajuk jongi bamanta snowsi babon ki pa kisulong pa tang na jrong ngamong baro kilong Henry bun hakamilang kasalang kajungi hakane kajuka bang im hakasunong kataw kajungi hakaparis kajungi ngilap baki pa kilong pa tang na jrong tang na laer kimdon kata kajing kli kimdon kata kajing treshitom nagbanta kajing bahaka yung kasem nagbanta kajing nang kajing start jong kikon Henry hakane kasngi uju sabakut unong ya da jong pi kilong kirang ba kilong pa ukhot uweri pi ukuntu kun pame pi uhikaya pi ba pelong uta ulong pa ubatresh tom nagbanta kaying kasem ga jong pi om day ba ukpa ulej saying kakmi tang ban shong ban bam tang ban lej di ban les ngubha tang ban lej balla tang nagbanta kaja menmet kaja step kaja sni Henry om day kom ta Henry pinang hap su ban treasure tom ban IT yala de tulan nagbanta kajing bha nagbanta kaburam kaying kasem ga jumpi ko hanmen ko para hatra Jesus Christ hagane gasni sachisin ngaong biang kumba ngirakhe ya kasni buram jong Joseph bakoj kumonong trei tu nginduai kerpang nagbanta kinong trei ha satalak ka perthei khamtam nagbanta kirangba nagbanta kilong kpa ki jungi bamaki kinlaban but ya kane kanuksa babha jong Joseph bunukong sachisen nganong banyo sngew ya kasur ka jong blei ka ba kren hangi kabar ban kongu ya ke ka ba ublei ukren ya ke ka ba ublei upasiaw yangi kabalai bangilong kita ki baslur ban yada ban kershan ya kiwei om tang nagbantala de kabasaw bangilong kita ki breu bayene hakano kano kakam hakano kano ka jing im kabangi trei bat kabakadu bangin tresh dom nagbanta kaying kasem gajungi nagbanta kabha kamiat kakiu kairat kaying kasem jong bat kumjuro jong ki kun ki kti gajungi and your Jesus Christ ngin yang ngin pla la ka jong ka jengej ngangei hau blei pa ban bor baro unong tau ka beneng bat ka kendeu bat hau Jesus Christ kun mamare jungu utrai jungi ya bala po namen sembakut ya bala khan akamaria the soti uba shala vein hapo Pontius Pilatus lasanar pnayu laya pala tebiu ulaya sikbayab agasngi kabelai lami padni kebayab ulakiu sabneng musang sakamano blei kupa badan bor baro nang tawan pad bishar ke beem kebayab ngangei hauman simbakut hakabalang katolik bakut hagajing salok kerukut hagajing mabe kipop hagajing lipat kado, but hagajing embom jukut. Amen.
Nomor Laispa Prabua. Laispa Prabua. Naling kasemu sobadato Nang chong ka chingi jongi Naling kasemu sobadato Nang chong ka chingi jongi Tuduai ko para baga jengkenya jenga bajong pi kan long papadiang hunak madu bleu kepa badan bor baro. Dasisha melong bukut kotrai katame jong gajeng kuj baro. Namar kata ngikir patrid ya me topen kuj pen kentang. Ya kini gijing terwa jungi dag bapa yum sim jung me ko blake ko thame jong ga jing isne baro to pe ya gijing terwa jungi kibangi wan ra akhmat jung me ukan rat ha kasngi kan mau joseph bakhoj batos ngeu sen e banai ya kijen ai bangi terwa kin long ka jing yada ha kitu kiba melakot kerpat daw kris utrai jungi utrai dan rengkat bat pi token tu wela kidanut to minang utrai blai jungi dasisha kalong basong hak bat ka badai ka deiti jungi bat ka jing penem yangi haman la kapor bat ka jaka banaingu yame ko kan rat ko pa bukot ko blai badan bor bad bom jekut banai hame ya kecing ya ro ka badai ban pandan borom ya me bad banai nam ya me ha kane kasngi kan mau jong joseph bukot namaru long ubriu bahok ya ba mela ai kum ukurem ha kakmi basoti jong ublai ban sakri bastat bad ban husiar ya ba mela thum topej ban khmi ya ka yeng ka sem jong me baun sumar sukher kumukpa ya kun balakha marwe jong me utrai jong yu jesus christ ya balapun na ga jingka serngeu uman sem bakhoj langbau christ ki angel ki aro ya ka boram jong me ki hima ki dem mane bat ki bor ki knyu akhmat jong me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki seraphim bala kerku ki ya mane rengkat da ga jingkmen ngikar pad ya me to ai ba ki sur jungi ru kin ya so lang bat ka jongki kat ba ngi panmana ya ka jing ya ro ba sne red ubaku jubaku utrayum leiwa neng berjai sawana kaburam jongme usa
da shisha malong bukhoj katrai katame jong ka jing khoj baro namar kata ngi kapat rid yame to pen khoj pen kentang ya kine ke jing terwa jungi dag bapha yomasim jungme kum kam jer halor jongki ba kidup lalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor beladi no yo badala kamon sngobha ula pediang ya ke jing sha shitom ula shim yokpu badag baingu yame ula kedia yo badal ai hala kisenran u om to shim batobam na kane pibaro nama kane kalong kamet chunga ya ke ban IT na ke ban ta jongpi hakaju korkom enda lalayabam ula shim yakukuri bada kebaingu biang yame ula ai hala kisenran u om to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam chunga jong kajutang batmai batbom jikut ya kebaen penme na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta kejingma pekipop tole yakane ban kan mau yanga kajingmaya jong kajinge kata sin bagi bagi dia kane kakuri mi penra kajinya jome kotra tadadu namar kata ngi gibapan menta ya ga jingya bar ga jingi pa jungu ngi terwa hame kotra yuk pu jong ga jingim bad ya ku khuri jong ga jingpan em ngi daingu aidem namar mlenyew yangi gibabet ban yang khmat jung me bad ban sakri yame dak bas ngoret ngi karpad yame bangi gibayo benta hakamet bad kasna mukres ngin long kiba lapanyatli ka we dawman sim bakhoj token mau kotraya kabalang jongme kabala priang setelah keperti bato panjanaya ka ha gajingi rangkat ber Francis ukpa bako jungi ulbat marwen u bishop jungi ki bishop baro bat kilingdo token mau lemru ya ki henmen ki parashan rang bat kente ki baliothia da ka bakrmen ha gajingi pat badia baro ki balklad no ha gajingi sne jongme to padiang ya ki sa gajingi sai ka khmat jongme to isne yang ibaro ngi kerpat yame barangkat bat kamaria the sati bakhoj kakmi jong blai ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kirkhoj ki balapens ngobha yame pateng la pateng ngin long babet banyo bantalam ha gajngim bom jukut bat begini ro bat pandan burom yame daw kunjung me o Jesu Christ Dau lembadu barhau kan long ame blai kupa badan bor ha kejing yalong kawe jong men semba kut baro kaboram berkejing aro chunom la chunom amen kumblah hukum yang ngi danong panem bad kumblah hikai ngi daktin blai ngi nod banong ko pa chungi ba apneng kalong ka khoj ka kerteng chungme kahima chungme kalong kamon chungme ha ka khandeu ka ba apneng to ai ngi menta ka chungbam chungi ka ba hala ka sngi ba tamam yangi karangkan chungi kumba ngi ro ngi ma be ka bless ne yangi padwa lam yangi sha ka ching pansoi henry to panla yangi na ka basneu to panla yangi ngi kerpat ko trai na gijing sneu baro
ha ga jing sabun jung me to a jing suk jing san ha ki sngi jungi khnang ba da ga jing rap ga jing isne jung me ngin lai barabor na ga pop bat ngin yo jing da na ga jing jan jar baro kat ba ngir ngap khme lenti ya ga jing kermen ba khoj bat ga jing wan pat jong nong panem jungi o Jesus Christ Nama kacume kalong ke ima kabaram junam la junam Kotura Jesus Christ me belong haki apostol jungi kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pe yaki pop jungi Henry yaki junge jong kabalang jungme bad hagi jing sbon jungme ta yaka yaki jing suk bad kajing itali kawai kat kum kamon jungme mame ubi babasan shar junam la junam Amen Kajing sugot rai kandan barabor rengkat bat pi tong ini terwai kada kajing sug iwe highway pat kajing sug bat pi O kun lang bro be bagi no di po ka Hak mi kolang bro jong blay hak mi bikin no ki pop jong ke perthei suk ya kito ki balakot shaga jing khawai jong ukon lang brod ko kan rat ngam chong hok me man rong po ka ying ga junga han re chong tang ktrin kamen sim junga kan sakia yi kamen pasnam Christ kan rum shaga jing bom jok amen Chris.
Subije sachisin hagan aklimat Iwan akmat cumi Iwan basngangu Iwan baniro Iwan ban pendan buram Iwan ban mane yame kam tak na nak benta kaneng kalimat kaban ayengi kaban lon rung apo kadan kecumi meladan rengkat bagi hagan kapor kotrai jisubije lamba kamet kasnam kecumi Doai ba ka jeng bam ka jeng sip jengi ya kamet ka jeng me ka snam ka jeng me kan pen klan boringi kan pen klanya ka men sip ka jengi kan pen klanya ka bu jeng mori ka jeng perkha ban ka bor met jengi kum jo bangin laban bud nuksa ya pa jeng me joseph ko ba ira ke ya ka ski bro manta ka ski ko jisu be ya nangai bor nang patilanti yang ibaro kam tame nak benta kilong pa chong ni mamaki kinang laban bod ya kunuk sabab ha ka bau joseph bola pati ni duairu nak benta kinong tre setelah bertei babaro kinong tre kinyo ya kata ke bainong ke baki dai hak banyo katkum kai melangka sarlang ke jumi ko jisu bi je Iwan rak majume ki bapang bestam ki badok ki bakerdo ki basam jenjar ki balanot barkum juru kinong papa setelah ke pertei balang baga jing don rekan ke jume balang baga jing krisyan bor ke jume balang baga jing pa jume man sembakut mama kiro kinwan pai biang shame ko jisu beje how ne benai bekerpang jo rosary mangikan mau buram ya ke knik jume krisyan yang ai boring khamtame ya baro ki pai Kristen Katolik bakin laban pada hak ya gejeng dua yo rosary balang baga jeng dua jeng ki balang baga jeng dua jeng yo rosary bekut ini yo kita ki bor banle persya ya gejeng sneu jeng gejeng em bal bania banlo banyo ya kita gejeng kerku ki ba mehi melekular nang bantajui ko jisubi je sachisin ngai ti la de hame tuan ban simti yangi tuan ban betelenti yangi wan ban Krisyan banai borengi bangilaban pendep hok ya kata ke ba melapatha yangi ba melapan khamti yangi Krisyan yangi ai borengi kotrai jisu be tolongin ya duai Andalap sayangi dan gejin bam basngam na beneng ngi kerpat red yame kotrai ba da kebapun hala kidanut ya kisaki jong kajing e jong me katkum kanuksa jong Joseph bakut ngin yai mentoy naw so jong kajing suk baklem kut daw Chris utrai jongi utrai dan ringkat bat pi Blade rekan rat angkur koyepi ukpa ukon badaman sembakoj amen kilesuk kamas kalawai isamu yaw blay Nomor pusat Risa kosimu bakine Shame
Babanikom, Jikuta, Barabos, Amen. And you try Jesus Christ.